Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhon kinong trainers jong kajela. Hakasni balang jong katayo kilalit banyak kendo ia ka menteri katanat ka kot ka khia ka Dr. Maisel Amperin Lingdo. Pat kila IT ru ia ka dor khas haka bayadei bat kajing tungkam kontrak ia ki nurse hapo kajela. Haka dor khas ki nurse kila dawa ban pendam no ia kajing penbana ban kloy ban khot thep kam ta ka bakan no bakala ban don kajing bamle khoi haka por ba penlong ia ki examen. Haka jing ekren bat usamla lur step nong room ulong badai ban penlong ye jing thep kam ka pura ye ki nurse khanang ban penthikna ba ka kam ba ki trai kan nong ka ba scam ka benta baro ki ba yo la ka kam shishu ulong ba ki la dawa badai ban penthikna ba ka kom penlong ye ki examen ka dai ban long ka ba khoi ka ba suba da ka ba penbyang ye ki bor pahara ha ka por tho examen padru badai ban penbana pa ba ye ka kerteng jong ki ba yo pat ki bam yo ye ka kam harengkat ki marks baki samla thep kam ki yo hake examen ban penthikna ba karukam thep kam kalong ka bakhoj ba suba kumta na kalyang samla lor step ula kintu ye menteri ka tanat ka kot ka khia ban pensted na ka benta ban penbana ya ki result shisho ula pentip ru ba kila dawa na ka menteri ka tanat ka kot ka khia ban penjalan ru ye karta ba ha jo ka por ban penphai byang ye ka pisa jong ki to ki ba thep kam ha ka por ba khot ban thep kam kontrak kani kejingwan jungi kani kejingwan jungi hangni kumkinasis jong ka Meghalaya kalong ba halor jong ka ka bangi layo ka man discuss haka khat khandai tarik kaza kalong haka khat khandai tarik ni layo ka man discuss haka bayade bat kani ka recent recruitment ka balalong haka kabala penmi haka kratarik jong badai benyo ka advertisement kabalong purely in a contractual basis the halor jong kata ka recruitment ni wan ya kaban kendu ai Madam Amperin haka khat khandai tarik hakaban cancel shwa ya kata ka exam but ban recruit yang in a permanent basis tang ba na kidaw ki bam la kiat but na ka jingleng kot kapor nimla shu ya kaban walk out ya kata bangin pendam no ya kani ka exam hendai nilarai bakani ka jingwan jungi hakaba mentasni karai jungi kalong bakani ka exam kan ya bet kumba kalong kat kum ka advertisement ka bala penmi ka praterik jong panai bet nyaw but kani ka exam kan ya bet ka banlong ha ka alpunyo tarik kamut kan ya bet kumba kalong ka ta nabenta ki life pa alsan teliki contractual nurses but ha ka bayadai bat ka permanent part nila ikren ha ka khandai tarik ha ka bat kin recruit permanent te kumta ka nakabenta ka permanent post kila assure yang iba ka permanent post kan long shispan ru pusau to di post kapan mi ka advertisement within the end of this month lande ha ka first week jong u August de ha ka bayadai pat kini ki points ki ba ngila pan snow ha ka khat kandai tarik kum ka merit based recruitment ensuring the transparency public notice of qualified and unqualified candidate ha ka bayadai kitu nakaliang jong DHS bat nakaliang jong Madam Amperin kilakular bakin buat renti kumba kalong but ya ka timely declaration of result ru kila assure ba kanlong by within 72 hours kamut naka tarik ka bangile exam hadu kata ka simiban penmi ya ka result kanlong within 72 hours but hakabadai baka extension of age haka kendai tarik ila ong syangi panginya keren syuabat ki several NGOs kum ka KSU FKJGP and then ka hitu ka HYC but HYNM or something ki babut ki NGOs the nginya keren syuabat ki ngilada banyak discuss kat tu kan ni nakaliang jong ki ong kimdon problem nakaliang jong kini ki ayu nakaliang jongi ho ni le bandawa ya ka in penduk no ya ka contractual basis jong ka recruitment but ni kwa baka government kan recruit be yangi in a regular basis kumnungin le tang ba ya mentangin patla ban airai bangin ka bangin le la dakidang continue ya kan ka contractual hadin jo ka khatwei penai kumba kila ai poru dan nakaliang jungi ngin hapsyong perkhan te ngin sa
discuss ya kan ni ka matter namal pangidang syumi untuk nyimpat yo ya kabalan i madam i ong ba nakmata ka age relaxation kidon kam ya DPH wa namal ba imla ban age relaxation tang nakbenta ki health department handai ki department lu insadawa ya kaju kumta nakaliang jungi ngin walk out ya kan ni ka bayade ba age relaxation kata kalong baka age relaxation kanum dei syu tang nadu khatra hadu arpunyo handai ka de bendai nadu khatra hadu laipo but 10 years extension joka relaxation age nak benda jungi SCST te hakabai dei baka refund pat i ong kumbangi ju le exam namar ba kiwe ki feel ru kumbaki ya le exam kamut kinum la syu e kaman refund ya ka ai ka ba misiu nak benda ka examination fee takatu kala sa be kundu ni makalong de nakaliang jungi ni la syu request i ba hakabai dei bat kani ka post ka recent post ka balong life pa recently balada i recruit ru bakani kan ya betang kat kum ka given period of time kata ka balong khatbai banai thik but ginom kanum entertain yang ila na kanum pasobhay ni kum kinas lada i extend shu ya kanika kam naman lada i extend ka bumud kan stop ya ka bakin recruit ya ki permanent de kum tangi request ya ka government ru ya ka bakin kinpet halor kania but bakin recruit in permanent basis exam fees kadai san spa tingka ka registration fee ya kata te ngimnang badbatay na hadin ba nga pas ya kana sinam arjar khatlai ngalatre shabat but hadin jo kata ngawan hapo negrim suru contractual staff hi but hadu mentarung ngidang yetrei mentala shpo khatbai sinam ni yetrei tamang yetrei be contractual ta kani ka kata ini ku businesses kibala yat kerta ka age jongi lada ka government kam recruit in permanent basis lada ka government company ya ka regular post at least like once in a year ka government kala de ban penmi ya ki regular post namal ba kani kam kita tangengiru kumbangala omen haka khandai tarik kani ka jing recruit jong ka government da ka contractual post kam kita tangengi hendai ka kita ki regular ka jingkta ki regular kalong ba lada kila he kerta jong kiru kin hablet bet shabet site ban pe occupation man sumar occupation kimyo ya ka ba kin long in charge lene kimyo ya kata ka promotion jong ki hene ki sa akum ki staff nurse lene bet site nurse